Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kidukot jong ka HYC kila late ban rap plakat ha Palau jong ka State Convention Center. Ban persya ia ka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited. Namarba kala penjalan ia ka jing thongkam sa Henry Benai ia upuran jandas kum Chief General Manager jong ka MTDCL. Hadian baka porsong tha jong u kala day. Kila sange no ia ka jing yakhi hadian bau chairman jong ka MTDCL ubasan bor Julai. Ulakular ban khon advertisement no hadian balakon ka Henry Benai jong Chief General Manager ka bansakut no hau benai nai lar matau snam. Ka dorba jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kalakut no ha ka singi balang jong ka tayaw. Ha ka ni ka dorba ka District Council kala menjur ya ka mangtengka bat kila donru shibun kiman kibalaya keren ha ka ni ka dorba. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ka Sarkar Tamil Nadu kala Mudui sa Madras High Court man khang no ya ka jing ailat ya ki arsaka bakin kamai na marba ka jing im jong ki briu kam shingan man shong na ki arsaka. Ka Sarkar kala sedang man khang ya ki arsaka ban kamai na do bala penmi ya ki rapido house nam arsaka kandai. Ka Sarkar kala thoru sa ka Google, Apple India but Indian Computer Emergency Response Team bakin weng no ya ka rapido am. Henry ki rapido kila let si ying bishar bat ka ying bishar kala pensange ya ka hukum jong ka Sarkar. Kawai ka private university ka bana Uttar Pradesh kala ujor ejahar shaki pulit ka BBD Police Circle baki don ki briu ki blashna da ka website ka bathong ha ka kerteng jong ka Tei University. Karkum ka jing ujor lo ong balada ki briu ki klik ya ka Tei ka website ki mi ki jing batai shap hang jong ka Tei University. Bat ka don ru ka application form. Henry lada ki briu ki submit ya ka form. Ka paro ka kerteng jong ka weipat ka university bana diwaro. Ka Uttar Pradesh kan sedang bat kentiu ya ka kam jungok ka jong ka da ka basdang no ban bu da ki solar board ha ki jaka bakin nong jungok ka ki sngaw tenat ban shong liang. Ka tenat jungok ka kan trelang bat ka Uttar Pradesh New and Renewable Energy Development Agency ban pentelun ya ka ni ka kam. Ka Sarkar kan sedang shwa ya ka ni ka kam ha Ayodhya bat ha Varanasi da ka babu thong bakin kala long ki jaka jungok kai ki balat nakal air ka bajaklia. Ha ka basdang an bu shwa ka wei ha Varanasi bat ar ha Ayodhya. Kawai ka solar board kan ngam live hongot ki brio bat ka laban ya khatsan kilometer ha ka shikanta. Kawai ka solar board kan shongdor iwei point not san kelur tengka. Saungut ki samla kila let chiyinga tho bat kila bom kila tiat naphang ya ki brio ki badan ha ka Tei ka jaka bat ha ka Tei ka jingja ukpa jong kanong ya tho baladan rupway snam karta ulayam. Ka jingja ka Tei ka belaja hanong ba Varkala ha Kerala. Ki pulit kila pentip mana pedeng ki saungut arngut ki de ki shipara bat arngut ki weipan ki de ki parlok jongki. Kadau ba kini ki saungut kila let ban penkulmar hiyeng ya tho kadai na marba uwei na pedeng jongki u itanan ya ka Tei ka kenthei bat uladap terwaru hendrei ki bahayeng asam jongka kim sha ya ka ban ya bat u. Kumta ha ka sngi ya tho ulatur ban tiet ya ka. Hendrei ukpa jongka ulaya khun bat ha ka ta ka jing khun ulam men saujur hadu bo unda khlan. Ka Indian Institute of Technology Mumbai kala yo rong hapok ka thup jong ki Shispa San Pautalik University ki betbet tam ha ka Pyrthei. Ya kani la penbena ha ka thup bathmai jong ka QS World University Ranking. Kidan South Santalik University jong ka India ki bala rong ha ka QS World University Ranking. Nrei ka IIT Bombay kadai ka bah khamadu na kini ki South Santali. Ka IIT Bombay kalawan ha ka kerdan ka Benengkong ha India. Kat bah ka Pyrthei pan kalawan ha ka kerdan ka ba Shispa South Kandai. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Kinong khayi ki bana China ki baju khayi tiar kali bat ki baju khayi jan menta kila sange shwa shipor ya ka kam khayi jongki namar ba ki don ka jing sir yo ba ka kam jongki ka kata na ka daw ko jing ba mes thu jingmun hapadeng ki shipai Wagner bat hapadeng ki shipai jong ka Russia ka jing apin ibor hapadeng kini ki shipai Wagner bat ki shipai Russia kalakun hendrei kinong khayi kimpat nun yo ka khi byang hadin. Kalami kajing bamyas su jingmun hapadeng ki shipai Wagner bat hapadeng ki shipai Russia ki badan hamaran thama ha Ukraine bat kalami kajing asian paramaki. Ka Russia kala siat daki roket ha ka wei ka restaurant ka badan
hakramatos jongka Ukraine. But hakani kajingja laingot kibriu kila yam, but sau pongun kila mensau. Ke Rusia kala sian hakapor berangya buon briu bha haria pizza restaurant. Haru menta kirang don kiba sakut chapo namar kajing khlem jongkani ke restaurant. Ke Rusia kala siat arteli ki roken, but buon teli ki yeng briu kila julor. Kajingnya siat hapreng ki arken hun ki sipai ha Sudan, kata hapreng ki Sudanese Armed Forces, but ke Rapid Support Forces kala peteng biang hanong ba khatam. Kajingnya siat menta kala khamjur shushu namar bala penankam takitiar siat ki bakham khlain bol. Menshua kajingnya siat ka khamjur kadai tang hanong ba khatam. Henry menta ka bajur kadai ha El Jenina, but hangni kidan hadu 6,000 ngot ki riu pai ba ki bala kelon yam. Kajingnya kan an hapreng ki arken hun ki sipai ha Sudan kala sedang nadu ka khatsam terik uyayong, but hadu menta kiran palat lai 1,000 ngot ki briu ki bala yam, riu 1,000 ngot ki bala mensau, but 1.1 million ngot pan ki bala petchno. Sangut ki briu kala syakem ha New Brandenburg ka badan ha Germany, hadin ka jingyam jongka wei ka khna kan thei ka badang khatlai snem karta, bala keno baka daw ka jingyam jongka ka dei na ka jingdi drugs. Ki sangut ki bala syakem laingut ki khna ki bahapo khat pras snem karta, but wei pan ubara lai phun nyaw snem karta. La kendo bakite ki sangut ki lit sam drugs shaki khna rin. Ki pulit ki la pentem baki la yo man kurup ki drugs ka pisa bat ki kuli pistol na kite ki sangut. Ki dang don pat ki khna ki barang khat san bat khat saus snem karta ki dang don hapdeng ka jingsha sumar ha hospital. Ka Germany ka de ka wei na kari ka bala kanrei bhau drugs ki don 0.9 million ngun. Ki ba khat pras nem shijrong ki ba di drugs, but lai lang nyok pusau 1,000 ngun ki ba di drugs ki ba dan hapreng karta khat ar hadu khat nyaw snam. Ki pai ba ha France ki la mi shasurok ban persha halo ka jingyam jong weu khna u badang khat nyaw snam karta na kada ko jing siat jong ki pulen ha ka por bodang nya kali. Ki pai ba ki la thang ya ka kali ki la pen prai ya ki sem kali bat kala mi ka jing pen ibor bat ki pulen. Argut ki pulet ki la siat ya ka kali banya u te khna hadian bekrak thong yu nambar bola penkheng yaki kendon traffic hendrai haba sange hakapor baki pensange kilasiat da kasulai baro angot ki pulet kila syakem bakajing toket kerang ya syakamat tikitu kilong ki khubor hakimat kimat mentasngi kublai